Lais Pak Sapulai. Surai sedang mas bukut nomor Lais Pak Sapulai. Rayu try jirai batemai Dorai jam ya gat la gat yai Rayu try jirai batemai Dorai hallelujah Go by do blade to shada jinkmen Akmadu dragon run To them kak sing bad gadu tara To roy I can sawan Rai who try to rai batamai To rai jam ya God la God yang Rai try to rai batamai To rai hallelujah Hakakatang pa badukon badaman sem bakoit. Amen. Kajing e jong turai jing yu Jesus Christ bad gajing e jong oblay lembat gajing sulog jong man sem bakoit kindan rengkat bad pi baro. Rengka bat piru Kohan men kopara how Jesus Christ hakan ka step such a sin to ken ngin angu oblay try kan rat ngin yaro oblay try kan rat ngipen pau kata kajing sngungu kajing e kajing yu na gabenta kajing e kabaul ai ha kajing em kajing e ulari la sumarengi ula perlajangi na baro kajing ma na kajing mensau na kajing pang na kajing sutam na kajing susi ha kajing em kajing e hapo kaying kasem kajing e kam tame ha kane katayo kabaladep bamentang lapoi ha katayo kabatamai token ngipen pau yo blade try kan rat nag benta kane kayo katayo ke batmai ke bala hingi batkum juru kane kasngi ke batmai ke ba blay ulai yang iwei pai wei kohan men ko para ha kane kasngi barolai teli ke jingpule ke berengkong ke jingpule baar berkum juru ke gospel ki khot yangi bangin pusan sepang ke jingdon kam jong ke jing yamap markeliang Namar kajing map kabala ban kala ya kajing im jungi komu breu berkum juru ha kajing im Kristan kajungi bat kajing ya map markeliang kajing map yalade bat kajing map kajung blay yangi kala ban kala newan ra jing it jing isnei ha kajing im kajungi den mata kadau ha kana ka step habang iwan ban simenta ha kana ka mas ka bakhuj to ken ngin khmiet ila ka jong kamat sim ha to shisha nga long na em utau breu ubala ban map yala de marwei ha to ngala ne ban map ya ki para breu ki jungi kham ta me gito ki bapan mong yangi gito ki bales new yangi berkum juru ha to shisha manga ngalawan phai ne em noble ha shauble tarkan rat ban pan map da kilat kelet ki jungi Yole se bunsin mangi ngilendet ya kane kajung hikai kajung ujisu ya kane kajung khot kajung blay yangi band map markeliang den matakadau ha kane ka step token ngin pan map no blay try kan rat khnang ba leng ba kajung map leng ba kajung isne kajung u ngin yo ya kata kajung jing e jing kurku ha kajung em jungi kham tame bangila ban em kajung em Kristan ka bapura kajungi Hakan klimat ko hanmen ko para token ngin dem ka kli gejungi hakanya hakjat gading phana jong jisu bo jisu unthe isnei hangi kata gejung isnei gejungu kajing map gejungu khnang ba manga mapi ngin long kita ki breu ki ba khoj bat ki breu ki ba bidor bantrua ya kane kajing maya nga phla How play badan bor baro pada pi government ko para Banglale pop shibune dagi jing perkat dagi kiten dagi kam dagi jing leklet daga jingle pala chunga
dagi jing le palat jonga dagi jing le palat bakraw e jonga namar kata kerpa de kamaria bukut kabaisa gate soti ya kyangel berkirukut badiapi kohan men ko para banduai nagbanta jonga how try ublay jongi ublay badan bor baro unis neyengi madlama piki pop jongi unyalamingi sha kecheng em bom jukut amen. Try can raku place yangi. Try can raku place yangi. Cristo mako Cristo rap kono benim jangi benim yangi. Try can raku place yangi. Try can raku place yangi. Cristo mako Cristo rap kono benim jangi benim yangi. Uramu bleshadron padaken del Jisu aki benri waro badan kamon baba iya royame inambani mane iya bendan uron bani seruyame utrai ko blessing ko badan doraro ko kun marway upa ko try Jesus Christ ko kulang brodu play magigit papertay tuk tiang kajing gerban to sesene yangi Deitang mame baku Deitang mame utrai Uwe bak Deitang mame ko Jesus Christ Mame bayay long day Ajing yalong gawe Baru men simbaku Akaburamu Amen. Dong ini aduai ngiduai kerpang nagbanta I kong dokumen es nong dhar kamtam ba in light na gajing ma gajing mansau na gajing ting na gajing sir kadba idang tray menta habar jela ha asam ngiduai kumjo nagbanta gajing koi gajing kia gajing I moblay traken rat unri unda un sumar un sukhari I kamtam ya gajing tray keba I tray to pai khmad shangi goblay konong tau bat konong sunshar jong ki a ba ro bat to ai ba ngin shakriya me da kadanut jong I ba ro khnang ba ngin tip ya kabor jong ga jingmap a jong me dau try jong Jesus Christ ukun jong me uba imbat ba sunshar rengkat bat me ha ga jing yalong ka we jong man sembakut ublay junam la junam Amen. Kajing pulih kitab Sirak. Kajing bitar kajing dom. Kineru kilong kiba excitement. Pat unong pop
bengkit yaki gendong. Uta penyer kuput pun sangat hakak put nau try. Uban sabu jingken yaki pop jemu. Tomap ialah upara marjan ya kajing seni uba ulale. Wat kunta yaki pop jompi en samap haba piduai. Hato breu pun sa ya kajing bita persya ya uweipan bat ubat penban ya kajing pinkia nau try. Hato isnei yo para breu ubakum mau wat udwai penban nak banta ipop lajong. Lada mau ubalong kato ubat sa ya kajing bita hato unwat jingma nau lei. Uei upan penbiang nak banta ipop jong. Tuken mau ya kajing kut jong kajing im jong pi. Bat to sange no ya kajing yesun. Tuken mau ya kajing jot bat kajing yam. Waktu im dah ki hukum. Tuken mau ya ki hukum. Wat bitar ya la upara marjan. Tuken mau ya kajutang jong ubah halotang. Wat teu ya kajing tuna. Kak tin jong try. Isung yau le. Sam chi spa lai number nhiều spa khandai phulai. Nhiều spa khandai phulai. Wan kur kur wai ai ngu men sim jong a kur te ngu trai to xiao ngu wat ket shu men sim jong a jing pa u trai u ma ki pop jong pa jing pang ba ro nai ka jing yap yapa upalai dim wan kur kur rai ai ngu men sim jong a kur te ngu trai to xiao ngu wat glat shu men sim jong a jing pa u trai pa jing imu dap da ki jin tao ba pa jing long sam la jong pa open tam mai wan kur kur rai ai ngu men sim jong a kur te ngu trai to xiao ngu wat glat shu men sim jong a jing ba u trai u ju le ha gu trai ga jing bi shar ba be ba ha gu rai ga jing ya da u ai ki bla ban be wan kur kur rai ai ngu men sim jong a shu men sim jong a jing ba u trai. Kajing pule na kasiti Paulus bakoi sai Kristan haru. Ko para omdon uwe nengi uba im tang ya lade. Badom don uwe nengi uba yap tang ya lade. Ladangi ni im ha utrai. Ladangi yap ha utrai. Di kumta ladangi ni ladangi yap ni long ki jong utrai. Na kabentakan ni kajing tumu Kris ula yap badulami pan. Ba unduk long ukan rat jong ki bayap bat jong ki baim. Kaktin jong utrai. Hisongo yau blei.
Alleluia, Alleluia, Alleluia. Kahukum batamay ngaya piyong utray, papinyait markelyang, kumbangala idyapi. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Utrai dan ringkat bat pi. Rengka bat piru, Kajing pule na ka gospel bakut kat kum o Matthews. kaburam ame kutrai. Hakata kapor Petrus lawan so Jisu badula keli. Kotrai hadukat no sin uhan men upara junga unle bomde yanga bat nga ngan mau biu. Hadu henyo sin Jisu laong ho. Ngam ong hapi tang henyo sin Henry hadu henyo posin henyo. Namar kata ya kahima beneng la ban pen yasriem bad usim u balakwa ban sim jingkain jingdia na kisakri jingu te habaulas dang ban sim jingkain lawan yalam yu ya wei bakit ram na u si hajar talen bad namar ba umla ban siu ukan rajung u la hukum ba en di no yu lem bad katnga bad kikon jung u bat barok kat ba udan bat bansiu ya karam kumta usakri ula dem krub bat ula kerpad yu kenrat ai poringa bat nga ngan siu deb yapi bat namar ka jing snausen e yu u kenrat jong utaw sakri ula penlaj yu bat ula map ya karam jong u Henry uta uju sakri tang sumi ulai kendu ya Uwei nagi para sakri jung u bakit ram yu shispa denar. Te ula bad yu traj bad ula skria yu bad ula ong. Siu no ya kabamede ban siu. Te uta upara sakri ula dem krop bad ula kerpad yu. Aipor se yanga bangan siu dap yapi. Upat umpatiau penban ula pa set bandi yau hadu baunda siu ya karam. Haba ki weipat ke syakri kila yui ya kata kabalaja kila sosi shibun bat kila lej banetu hau kenrat jong ki ya baro kabalaja kumta ukenrat ula khot yau badlong hu me usyakri baman ngalamap ya karam jung me baro namar me kerpad yanga hato mem shem ladei ban isne ya lau para sakri kumba ngalale isne yame te ha ke jing bitar ukan ra jing u la it u ha ke nong set bandi tat hadu ba unda su dep ya karam baro kumju ukpa junga ubahabneng unle yapi lada pimap nadu kadanut ya uhanmen upara ka gospel utrai Kajingero ya meku Chris. Kohan men ko para ha o Jesus Christ akalain bakadu jong gospel ke bang yo sngew mentaka sngi ke bang kumne ukpa jonga ubahabneng unle yapi lada pimmap nadu kadanut ya uhan men upara ukpa junga ubahabaneng unle yapi lada pimmap nadu kadanut ya uhan men upara ujisu hakane gasngi ukren hanga badapi uhikai hanga badapi bat ukhot yang iwei paiwei bang indon kata ka jingkloi ban map ya ki hanmen ki para gejungi ya ki bale sneu yangi nadu kadanut om dei tang na kasuntur Henry nadu kadanut bale ke yu jisu haman kapor uhikai yanga badapi bandon kane ka jingmap nadu kadanut
Om day tang bau hikai Henry upen iru dalaka jong kajing im ne laka jong kajing le ban don kata kajing yamap. Den mata kadau haba uyap halor gadikna usden halor gadikna ujisu uduai badu map na kabanta kito gibreu kiba les new you kito gibreu kiba penjot ya kajing im kajing hadu kano kain kohen men ko para ujisu utip ba kane ka jingya map markaliang kalong kebadan kam ha ka jing im ka jungi kibreu ha ka jing im jungi kum ke kristan ha ka jing im ga jungi kum ke khon ga jungu den mata ka daw ha kane kasngi khendiat to ngin ya pej ngin ya puson lang katno kata ka jingdon kam jong ka jingya map markaliang ngitip ba ka jingmap kamdei tang ka kam leis nei jungi henrei ka dei kata ka bawan ra ya ka jingkoi ka jingkhia ngitip sha ya kane ka jingmap jonga ya ke henmen ke para ka jingmap jonga ya ki to gi balas new nga kamdei kata ka jing isnei jonga ya ki marwei henrei katu ka jingmap jonga ya ki ka wan ra jingkoi jingkhia kawan ra jingkela ha ka jing im jonga bamarwei om de ya ka jing im jong kiwei lada manga nga map ya kiwei klempep ka to ka jing kloi jonga ban map ya kiwei kawan ra jingkela ha ka jing im jonga kawan ra jingkoj ha ka jing im ga jonga ban ngiti bro ka jing map kam dei tang kata ka jing le rublei jongi ki kristan ki khon gi jong blei henry kadeiru kata ka universal truth kaba ngiong ha ketin nong wei om dei tang mangi kristan kiba le ya kane ka jingmap om dei tang mangi kristan kibadon kata kaman sim yamap markeliang om dei tang hapo kabalang jungi badon kane ka jingyamap henry wada kiwe kiniam wad hakito gibam ngej bleiru kidon kane ka jingyamap markeliang namar ba kiur kisuntu walada kimdon kata ke jingej blei walada kimdon kata ka jing practice kumba ke jing hikai ba kabalang ka hikai ngi henrei kikitip ka jing yamap kala ban penkela ya ka jing em jongki kala ban wanra ke ke babha ha ka jing em ga jongki dein mata ka daw ba kani ka jing map markel yang ne ka jing yamap kam dei tangga jingle rublei jungi handei ka deiru ka universal truth babaro ki jaj benreu ha ka nei ka sela perthei ki le ne ki practice ngitu bro ba ha ka jing em jungi ngidon ki jing mong ngidon ki jing shat kala ne kita ki ba ngi yo mat ha ka jing em ka jungi ki ba penmong ya ka donut kaba penmong ya kaman sim kaba penmong ya ke jingmut ke jing perkhat bat ya kamet jongi baro kane ke jingmong kane ke jing shat kala ka penpang ka pensitom yangi ka penkhia ya ka jing im jonga bat jongpi den mata kadau haba ngidon kane ke jingmap ngi lai lut na kane ka jingmong na kine ki jing shat kala jongi bat kumjuru kita ki jing ki ba ngi yomat lengba kine kijing mong ne kijing shat kala kijingi den mata kadau ba ngihap bandon kata ka jing yamap markaliang lengba kata ka jing map jungi markaliang ngiyo ya kijing lai lut na kine ki e baro ka jing map kam dei tang ka dak ne kumbang yong mo ka dei kam dei ka dak jong ka jing tolot jungi bun ki baong bat bun ki basnutu o lada nga penpau ka jing map junga ya kito ki bru ki ba isi yanga lada nga map ya kito ki bru ki ba leben yanga ki ba keren ben yanga ka penpau ba manga ngalong ubru batlot henry em om dei kumta henry lada manga lada mapi iwe pewe lada ngila ban map ya kito ki ba lesnew yangi lada ngi kloy ban map ya kito ki ba leben yangi kito ki ba keren ben yangi kito ki ba pejpo yangi lada ngi don kata ke jing map ngi de bas ngutu ba ka de ka jing klein bor jonga ka de ka jing klein jonga ba jongpi de mata ka daw ba mangi ngi laban map ikiwe om de ka jing tulot briu hoy ka perthei lada pi map ya kum kita ki briu kin soang ba o meu briu ba tulot
Oh meu berubaduna den mata kadau habagi lebe nya me hadu kane kaneru me kloy ban map me la ban map iki hanrei ko hanmen ko para u jisu ha kane kasngi u hot wearing ai pi upan kan mau yang abade pi u ong ba ka jing map kam dei kata ka jing tulot breu ka jung pi hanrei ka dei ka jing klain ka jung pi namar ba ka jing map kam wan na uno breu ne kamwan na kanu ka jinglong jong kana pertai hanrei kawan hi na ubla ayengi kana ka jing em ubla ayengi kana ka jinglong kristan ka jingai kristan dei mata kadau badai ka jing klain ka bau trahi dalade u ai hangi dei mata kadau ba mangama pi ni dei ken banang yai practice ne banang yai le ne banang yai map ya kito ki breu ki bale snew yangi kito ki breu ki panrem yangi kito ki breu ki kran ben yangi kito ki breu ki persang ban penjat ya ka jung em ka jungi kumba ngo Paulus aka sithi jung usha ki roman haglanong ka bakhat ar de khod ar pwe wong kumne habangi map ngi la job ya kita ki jing snew lengba ki jing bah habangi map yaki wei kam tame ya katu go jingles new go jungki yangi habangi map bangki ngi la ban job la ne ban le persha ya ka jing snew lengba ka jing le bha jungi de mata ka da basa chisin ni ha basno tho ba ka jing map jungi yaki wei kam dei ka no ka kam han rei ka dei ka jing le bha jungi ka jing le bha jungi ban job ya kito ge jing snew ke ba wan penthod yang ngi kiba ngi kendo ha ka jung em ka jungi ko hanmen ko para ngi tu bro balesha ngi dei ban map hadu kano shisha ngi dei ban map kumbangi la pule ha ka jing pule ka banengkong manta kasngi naka kitab jong sirak ha ka jing pule ka banengkong ka baong komne ka jing bitar bar ka jing dom kilong kiba isajmet kilong kiba pensnusi kilong kiba pendom ya utrai bat ki pop jungi kamtame katoka pop jungi ka jingbu jungi hakadanut hakamansim hakajingmut perkat jungi kamtame ka jingbu snew jungi ya kito kiba le snew ka jing le persha ka jing persang jungi ban panihar kput ya kito kiba le snew yangi kapan bitar ya utrai bat kajing bitar kajing utrai ka pen saja yangi utrai hi dalade unsa peniar keput yangi kane ka ba usirak ong ha kajing pulai banengkong den mata kadau usirak ru ha kane kasni ukhot yang aye pi wei ko hanmen ko para bangim dei bandon kata kamen sim ban peniar keput ya ki wei kamtame kito ki bales new yangi hanrei ngi dei bandon kata kamen sim ban kloy ban map kumba hadin kane usrak udang ong kitu ki bakloy ban map ya ki para marjan jong pi ya ki pop jong u la side no ne la map no dau trai la da manga ma pingi long kita ki breu ki bakloy ban map ya ki wei klempep utrai hi dalade utrai hi unsawan ban side ban map ya ki pop ki junga ke jong pi om dei tang usirak han rewat haka gospel ru ngi babon senu jisu ong ka jing map ka jong utrai ka shong haka jing kloi jung pi ban map yaki we ban map yaki hanmen ki para ge jung pi ban map yaki to ki balas ne pi ban map yaki to ki ba kran ben ye pi kane ka ba u jisu bon sen u hikai yang aba de pi berkumjuru haka jing pule ka baar na kasiti jong Paulus agi roman biang ukuran sepang kane kajing don kam jong kajing yamap markeliang namar kajing yamap markeliang kawan ra jing kela kawan ra jing kawan ra jing kerku ha kajing em kajungi ujisu haka gospel mementa kasni unang khot unang wer ban pen scam ya kane kajing map jongi yei hadu kano ken manga kumukon jong blai kumu kristan nga don kata kajing kloi ban map kumbau Petrus wong hato nga haban map ya hanmen para junga tang nyusin hanrei jisu wong yu dei tang nyusin hanrei nyau posin hanyo kabamut unlimited lane kam don jingkut don jing theu ya kata ka jing map niyo i ha kana ka gospel u jisu u ai kana ka farisi ne ka nuksa langba
kita ki arngut ki sakri ki badan ki ba syaram uwe ba syaram hau jis hau im uwe pat usakri ba syaram hau we pat para sakri jung usim uba kraw umap ya usakri uba syaram hau da kata ka jing da kata ka jing snei da kata ka jing rublei jung umap yu henry uto usakri uba yo jing map na usim na konra jung umla ban map ya para sakri jung uba saram u ngiyoi ba uno ubreu ubamla ban map ya upara breu unyo ya kajing penrem kumba uneu sakri uba saram usim umla ban map ya para sakri jung uba saram tang kendiat haba ungu udem haba pen map uyo ya kajing penrem kohan men ko para hagane kasngi ujisu ukhot uwer yanga bare phi ba ngi iwe pa iwe ngi dei ban sim khya ken ya kane kajing ya map markeliang ngi tip ba kajing map markeliang kalong kebadan kam hadu kata hoi kajing ya map markeliang kajing ya map para breu kajing ya map sibahaying kalong ke adu kata ngi i hakane ka perthei ngi i hakane ka juk jungi menta ngi amat haki ing kesem ke jungi menta rukum ju haba ngi don ka jing ya pai ka jing ya pra haba ngi don ka jing ya kan at ne ka jing bom su hu jingmut kan no ken manga uhan men kan no ken manga ubaret upara ngakloi ban lej syaki hanmen ki para ke jungi banong ba ngala bakla ngap yanga bat hadu kan oke ngala banong iki haba ki wan sanga haba ki ong map yanga bakla hato sisya manga ngakloi banong ho ngala map pi nyare bat kamlong ke basuk yanga banong ngamap ya pi bat ngala map ya pi kini kitin ngamap ya pi bat ngala map ya pi kalong ke ba hadu kata yangi iwe pa iwe hanreu jisu ko hanmen ko para uong ken hanga badapi waladei hai pa jung pi waladei hai mei jung pi waladei haki hanmen ki para ke jung pi ne haki para breu ke jungi haki para snong haki para thau ke jungi ngi dei ban ong ba nga map ye pi bat mapru ya ke jing duna ke junga ya ke jing bakla ke junga ko hanmen ko para kumba ujisu ong haga gospel jong Lukas kalanong ke bahan reu dekot lai penyo uang ba tomap bat piru pinyo jing map tomap ya kewe bat piru pinyo ya ke jing map lada manga ngamap yai mei yai pa kiba bakla lane kiba le ke kiba penmong yanga lada manga ngalaban map ya ki hanmen ki para ki junga neban map ya ki para bru ki junga klempep ngan sayo jing map lemda kumta uturairu umla ban map ki pop ki jungi walada ngi ngung idam hakmar ga jung lada ngi penpau kata ga jing kelaga bamor ga jungi ha henry lada manga ngam map ya ki to ki balas new yanga ngam kloi ban dan kata ga jing snut ho yaki ngam yo jing map no trai kane ka ba ujisu uhikai yangi iwei paiwe den mata kedau ko han men ko para ha kane ka sngi to ken ngin dem ngu ngon ka kle ga jungi ha ujisu bau jisu un ai boringi un pan klanyengi mamangi ngin long kumau ngin la ban map ya gitu kibales new yangi kumjuru hapo kabalang gejungi ngilayo i shibon ba kibreu kiru khojungi kiba don kata kecing kloy ban map ya gitu kibales new yaki lane kiba persang ban panjot ya kejung em gejungki ngiyo i Stefan bakhoj uba shalan themmau ha klimat ha shuabu unyap na dukut mensem uduai na kebanta gitu kiba penyap yu ngiyo i u John Paul bakhoj umap yaw to ubreu ubasiat penyap yu berkumjoro ka Maria ka Rani Maria ka sister ka banakasang FCC ka kloy ban map yaw to ubreu ubadung penyap ka da katari kohan men ko para hakane kasni token mangiru nginbud ya kanuksa jong jisu nginbud ya kanuksa jong Stefan bakhoj jong John Paul bakhoj berkumjoro jong kane ka sister Rani Maria bangiru ngila ban map yakiwe
knang ba ka jing map ka jungi yakiwe ngiru ngin yo jing map now try jisu be yarap kershan ai boringi ba mangi ngila badan kata ka jing sneu tho ba ka jing map ka long badan kam hadu kata ha ka jing em ga jungi ka jing map kala ban wan lam jing lai lut ya ka jing mong ya ka jing susi ya ka jing sneu diao jong ka jing em junga ko mo breu bat kalaru bat pelai lut yanga na kipop ke junga bangan yo ya kata ka jing em bom jukut bangan suturo ko try ba ka jing map ya kiwe kawan ra jing suk kawan ra jing snguto hapo ke ying kesam ke jungi hapo ke mlang kasalang ke jungi jisu ai boringi jisu krisyan yangi yan yoro yaw jisu kris Amen. ngangai hau blei ukpa badan bor baro unong tau ke beneng bat ka kendeu bat hau jisu kris ukun ba marwei jungu utrai jungi ya balapun na mensim bakut ya balakha na kamariate sati ya shala lein hapo Pontius Pilatus lasana pnayu laya balatebu layar sikbayam ha kasngi kabalay lami pan ni kibayam ulakiw sa beneng usong sa kamon ublay ukpa badan bor baro nang ta wan pat ban bisyar kibayam nangay hau mensim bakut ha kabalang katolik bakut ha gajing selok kerukut ha gajing mabe kipop ha gajing mipat kado but ha gajing embom jukut amen Lai spa andrupusa. Iwanai nguya mitrai, Iwanai nguya mitrai, Iwanai nguya mitrai, Iwanai nguya mitrai, Doshimude uku, bangi terahame, Doshim kane kawan. Tiang tu trai ki jing tu wa ki ai subaya me bangi tu wa me iwan ai gu ya me trai iwan ai gu ya me trai iwan ai gu ya me iwan ai gu ya me Toduai ko para bagai jingnya junga ba jongpi kan long mapedang hunak madu bleu kpa badan bor baro. To try pideng jing kinyanek di jong pi nakabanta ka jing ro ko buram ka teng jong u ka jing mentoy pada ka balang ko pui jong baro ko wei. Tope da ka basbun ya kine ke jing kerpa jongi ko try bar ha ka jing sbun jong me topediang ya kine ke jing terwa kenya jong gisakri jong me. Bakumta ya ke bamangi shimet ngi la trua sha ka buram ka kerteng jong me. Kan mentoy na ka banta jong ka jing pen em ya baro dau kris utrai jongi. Amen. Utrai dan rengkat bat pi. Rangka bat piru. To ganti wela ki danut. Ikan tiu yaki shau try. To nginang utrai blay jongi. Ka song hok bat ka day. Da shisha ka long ba song hok bat ka badai. Ka day ti jongi bat ka jing pen em yangi. Haman la ka por bat ka jaka banai ngu yame. Ko kan rat ko pa bakut. Ko blay badan bor bat bom jukut. Namar ha ka jing ej melathau yaw ban rew. Bat haba melapan rem yaw kat kum ka hok. Mela suspayu da ke jingis nei lengba utrai jungi u Jesu Kris
lang ba jungu ki angel ki aroi ka borom jong me ki hima ki dammane bat ki bor knyu akmat jong me ka beneng bat ki bor ka beneng bat ki seraphim balagar ku ki yamane rengkat daga jinkmen ngi kerpadia me ai ba ki so jongi ki nya so bat ka jongki kat bangi pen bena daga jongi ro bas ngerit Bakuj, bakuj, bakuj utrai Usim don boru bleki pai Ling bat pertegi ai roi lang Kajing ya Hosana Hosana sha trong tam Sana Kajing Yaro Yutabawan Anambat Hagur Tengu Trai Nengbat Bertegi Yarai Lang Kajing Yaro Sana Sana sha trong tam upleo sana Da shisha malong bukot katrai katame jong ka jingkut baro namar kata ngi kerpadia me topan khoj pen kantang ya kine ki jingtrwa jongi da ka bapa yomen sim jong me kum kam jer halor jongki bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi u Jesu Christ hakapor bladino yu badala kamon sngaw bha ula pediang ya ke jing sha shutom ula shim yokpu badak baingu yame ula ketia yu badul ai hala gisunran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane galong kamet jonga ya keban IT na kebenta jong pi ha kajukur kom endala layabam ula shim yakukuri badak baingu biang yame ulai halagi sunran u ong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong ko kuri jong kasnam jonga jong ka jutang batmai bat bom jukut ya ka ba en penme na ka banta jong pi ban na ka banta ki babun na ka banta ka jing ma be ki pop to le ya kane ban kan mau yanga Kajing maya jong kajing nge Patasin bangi bandu deupu Padngi dinakani kakuri Ikan benar kajing yap jong meko trai Tadadu namar kata ngi bapen menta ya kajing ya ba kajing mi pan jong u ngi trua hame ko try uk pu jong kajing em bad ya ko kuri jong kajing pen em ngi dai ngu aidam namar malenyeu yangi ba bet ban yang akmat jong me bad ban sakri yeme da ka bas ngaret ngi kerpad yeme bangi ki ba yo benta ha kamet bad kasna mokres ngin long ki ba lapani teli ka we daw men sim bakoj tokan mau kotrai ya kabalang jeng me kabala priang hasatala kapertei bato penjana ya ka ha ga jeng e rangkat bar Francis ukpa bakho jengi uwal bad marwen u bishop jengi kakan hon ki bishop bad baro killing do tokan mau lem ruya ki henmen ki para sunrang bad kentei ki baliat ya da ka bakermen ha ga jeng me pat
Bad ya baro ki balaklat no ha ke jing isnei jung me. To padiang nya ki sha ke jing shai ka khmat jung me. To isnei yang ibaro ngi kerpa de me. Barangkat bad kamaria thai suti bakhoj kakmi jong blai ujesa bakhoj ukorem jongka ki apostol bakhoj bad baro kerkhoj ki balapen sngo bahaya me pateng la pateng ngin long ki babet ban yo ban ta lem ha ke jing em bom jikut bad bangin ira bad pandan burom ye me daw khon jung me u Jesu Christ. Da u lembadu bad ha u kan long ame blai kupa badan bor ha gijing long ka wei jong men sem ba khut baro ka borom ka jing ro chunom la chunom amen. Kumpulah hukum yang i daw nong pen em bat kumpulah hikai ngi dak tin blai ngi nod banong kok pa jungi wa hapneng kalong ka bukut karteng jongme kanwan kai ma jongme kalong kamon jongme ha ka kendeu kumpa hapneng toai ngi menta ka jungbam jungi ka bahala ka sngi batama yang i kerengkang jungi kumbang ngi ma bi ke beles lewi badwad yalam ngi sha ka jing pansoi Henry to penlai yangi na ke basneu. To penlai yangi nge kerpat ko try na ke jing sneu baro. Ha ke jing sebon jong me. To a jing suk jing sanya ke sngi jungi. Kenang ba da ke jing rap ke jing snei jong me. Ngin lai barabor na ke pop. Bat ngin yo jing yada na ke jing jen jar baro. Kat ba ngi ding ap kmelenti ya ke jing kermen bakoj. Bat ke jing wan pat jong nong penem jungi u Jesu Christ. Namar ka jongme kalong kahima ka jongme ka bor bakaburam junam la junam. Kotrai Jesu Christ me belong hagi apostol jongme ka jing suk ngai api ka jing suk junga ngai api wat pe yagi pop jungi Henry yagi jinge jong ka balang jongme bada ka jing sebon jongme to ai haka yaga jing suk bad ka jing tali ka wei kat kum kamon jongme mame ubi mat basanchar junam la junam. Amen. Kajing sukut rai kandan barabor rengkat bat pi ru. Tong ini ya terwaya kada kajing suk iwei ha iwei pat kajing suk bat pi. Kukulang bro me bagi dagi pop kaperte. Hakmi kolong brod jong blay hakmi bukit no gi pop jong ga prate sukito ya gi balakot shaka jing kawai jong kon lang brod ko kanrat namlong basong hok mamandrong ko kaying junga Henry ong tang daktin kamen sim junga kan sakya i kamen bagas nama Chris kan ribet kelamingi shaka jing bom jukul amen.
blei jonga Gisu kolok jonga Mewan banjoyanga Nyamar me ishisha Ablei usi Oi ko Jisu biye ha kana kelemat kam tame ha kana kapor ke kerbang kam melawan rung ha kana kejengi pen pau kejeng snu pen pau kejeng snu dan koram kejeng jemi kam tame kejeng wan rung kejeng me lembak kam me mat keslam kejeng me ha kejeng yep kejengi o Jisu biye nang pen klan yang ina ai por ingi kam tame mata kejeng snu tu ya kejeng dan kam kajing kongsan jauh kajing map ya lade kajing map ya ki para breu kajing ba kajing penau nau lei ba Jisu biye ikwa mangiru minon kata kajing kloy mamela hikai mamela pengi makiru koi jong kabalang kajing ila le ya kami Jisu biye nang kashan nang ai bo ini Jisu Tuan rak maju me baru jing tuo ki mangla bua kana kasni Tuan rak maju me ya ki bro ki bang besidam badan hospital mangki kin yo ya kata ke jing koi ke jing kia ke bapura Jisu makale ke mer ke manisem itu wai nak benta ki benga sem jing ko Jisu me ye mamba ke jing ko ke jing me inang la su pendapat yang Jisu Jisu iya me Jisu Imane yemi Jisu Penepuram yemi Krishani yemi Aibor yemi Yalam Nanti yemi Oh Jisu Tong ini aduai Ngi kerpat ko try to ai ba ka jing try kam jong ka jing ai basbon na baneng kan shimti ya kidanut bat ki met jongi kumba man la kapor en omda ka jing sngew jongi hanrei ka bor jongka ka kham tray hangi daw kris utrai jongi Amen utrai don rainkat bat pi Rengkabat piro ublai badan bor baro un kurku ye pi ukpa badokun badaman sem bakoit Amen. To let suk ya ro ba chakriyo try da gajing embab ha jong pi. Ni songo yau blei. Angka nomor Laispa Arpusa. Laispa Arpusa. Ya ipi markel yang Kau buram hok pa batu kun ham sim bakuin kumar lang pa menikong kuncuman tahu barabor jinom la jinom amen. En ya roh ya try Jesus Christ jinom la jinom amen.